Balai ki shipa Israel ki penlaw lungkhuj ya ki leno Hamas ki bala serendar. Kadau kade na kabanta ke security lene kajisngan juki. Namar kito ki leno haba ki serendar kila pandeng ya ki bom ha kamet jongki. Dene takadau ki shipa Israel ki lapha law lungkhuj ya ki bat ki hap ban pong tang da kaputun po kumbakran klamakor. Hari namar kene kajing pha law lungkhuj bon bah ki beriu mat ki news channel lene ki international lawyers kaleng ke perthe kila keno ya ka Israel ba ka lapan khen ya ka hok man beriu long beriu Hari omdon baben ba ki ne ki basha pelaw lungkhuj ki de ki nong kidnap ki nong penyap beriu ki nong badbor ki badbor wat ya ka kenthe Israel ke bala yap kat kum ke report ki badbor ki kena ki badbor ki temen rem dan baben ki kum no ken ki ben tang namar basandor da kapten po Henry kim ben pat ya ka jing badbor lene jing penyap jongki ya ki khulung lene kena lene ki kenthe mantangin batai sepang kito ki dor ki basion tang da kapatun red ngile yo i ki arsi lene live ngi menshwa Henry damut pakide ki fake video balashu photoshop Hari menta la pentingna bagi de ki basisha ni tips kam ki blong ki dur ki ba internet ada ngi page ki Hari ki la ban batai shibon bahanang ne kat kum ka jingit jong ki muslim ki leno muslim kimting ban yap ka bha ya ki ban yap hathama ban ye ka basarandar namar la brainwash lene la pengej jubor ya ki dagi leaders lene dagi nong yalam jong ki balada ki yap hathama kin sayok kat nongot pitip niya po arngot ki thei babriu badang soti habaneng kata ka de jengit ke jongki Henry ki ne ki bala serendar menta kin salong ki koidi hapo jail Israel kinom yo shu tang ka wero kalong thamula bat komedi ba ki leaders ki penslor ki leno jongki lene ki spai jongki ban yap khanang ban yo ye ka bainong da ki kan thei habaneng balai kini kileno Hamas ki la serendar kane kade ke jaka ka baklan baha ka jongki ha kane ke jaka la seng ya ka Hamas ki serendar balai namar ki tip ba ki don setang khendiet kenta ban im hato ki jit ye ke jing yap ne ki jit ye ke jing im dene kata kadau ki serendar pit ki shipa Israel ki lakit ye ki da gitrok namar menta hakan ke jika omdon bos omdon kalishu lain no tang ki trok sipai ki sipai Israel ki lele bahasa syai ki maki hakapor maki kidnap ye ki kenthe kidnap ye ki nong Israel ki penyai ye ki nong Israel daga kejat harimak ki sipai Israel penban ki island iki ban syong hagi trok ban yai lene ban don kam ban yai arpeu lai ki peu kilometer ki serendar mar kitip syai ba lada ki yap omdon bayo ya kita kinyau pu arngut ki thei soti de na kata kadau ki jit no ban im ban long koi di hapo jil Israel ban ye ga bayo nyau pu arngut habneng ye ga bom shisha kane kade tang ga jing pengit cubor ka bashu brainwash da ki leaders khnang ma kituk sipai kin let ye let thama bat ban yap nam ta jongki kane kade tang ban brainwash da ki noyelam lagi bapli kim tip don shibun ki riu pai ba jong ke Israel ki kerpat ya ke sorkar Israel ban pensitom teng ya kinde ki merat babat bor ya ki khon ki kiti jong ki ong ban pelat shu ya ki wat le bha shu ya ki kumba ke Israel ka le bha ya shibun ki no yalam menshwa jong ke Hamas daga ba pelat ban ailat ya ki ban kela ka bamut ka Israel ka ai jing sumar wat yau he kileno Hamas na ka jing pangkansar udon uwe ubayo pangkansar hakapor ba udang sa jail hapo Israel Hari ka Israel ka ai jing sumar yu khanang bo nem wada du kan ne ka jing le chong kileno Hamas Henry ka Israel ka pan i ki jing pha kumba ong ka Bible lada ki nong shun jong pi ki thangan ai jing pa me ki lada ki sliang ai jing di ki khanang bakin pen sngau le rai ne ki bat on pen kalai ka donut mau jong ki wadadu kan neru ki noi lam Hamas ki kop bat ki ong ngin sa penja ya ki Israel
ngin sa delete ya Israel na ka map jong ka parthe hato ka long shisha kumta kumno kin panja ya Israel haba manta kinik sipai jong gilen o Hamas ki surrender tang da ka putun po tang ki beriu ki badan junduna haka buat jabing ki bala ban ong pakop makila ban panja ya Israel na ka map jong ka parthe ma ka Israel ka de gari ka baklan bor ka bala jit kerpang da oble kidon shibon ki riustat hagar Israel ki riustat ya teknologi kamtam ya ki artificial intelligence namar ki Israel ki de ki sim jong ki artificial intelligence lene ki cyber security hidom la banyele ki daga jing start namar ki long ki bastat hadu kata-kata ki balajit kerpang dauble ngai scam ba kan ka khobor kan pensel tonat yangi bat kan ai yangi ke jing shai sepang ki dor ki balapan i haga screen kuble shibon